khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U samla Blasterland Kharbani, u Office Secretary ka KSU West Khasi Hills District Unit, u la shah khot hajir hapoh thanat jong ka Nongstoiñ Sadar Police Station halor ki kam khynra mynder. Ka khubor na ka KSU ka ong ba halor ka jingshah khot hajir jong utei u samla, la leit ïasynran lang da ki nongïalam jong ka KSU West Khasi Hills District Unit bad ki dkhot jong ki unit bapher bapher. Shuh shuh ka KSU ka la pynpaw ruh ba katkum ka jingïathuh jong utei u samla, ba ki pulit ki la pynshong nongrim na ka video kaba la paw ka kyrteng jong u, hynrei na ka liang jong u u khlem don bad u khlem tip ei ei halor katei. March shaphrang, no kari! March shaphrang, no kari! March shaphrang, no kari! March shaphrang, no kari! Em slem KSU! Em slem KSU! Em slem KSU! Ïoh mynder! Ïa kata! Ïoh mynder! Ïa kata! March shaphrang, no kari! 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 Em slem KSU! Em slem KSU! Em slem KSU! March shaphrang, no kari! Ïoh mynder! Ïa kata! Ïoh mynder! Ïa kata! Ka KSU kam ju ailad! Kam ju ailad, kam ju ailad! Ka KSU kam ju ailad! Kam ju ailad, kam ju ailad! Ka KSU kam ju ailad! Kam ju ailad, kam ju ailad! March shaphrang! Khlur kari! March shaphrang! Khlur kari! March shaphrang! Khlur kari! Em slem KSU! Em slem KSU! Na ka liang jong ka KSU West Khasi Hills District, ngi la wan ban synran lang ïa iwei na ki samla nongkitkam jong ka KSU West Khasi Hills District halor ka jingshah khot summon jong i hangne hapoh Nongstoiñ Police Station. Te kum ka ki nongïalam jong ka seng bad ka seng hi baroh kawei, ngim don jingsngewpher haba ïadei bad ka jingkhot jong ki na ka liang jong ki police ïa ki dkhot ki jong ngi. Namar ba da ngi pyrkhat shisien pyrkhat ïa ka jingkhot ka jong ki, kumba ong shisien ngi sngewthamla biang ïa kane. Ha ka sien ba nyngkong ba ki khot, ki khot ïa u dkhot u bym leit ha ban khynra ïa ki kot ki sla. Hynrei da kylli ki ong ba base katkum ki social media. Lada base katkum ki social media, kumno ki ïohi u dkhot bym don hapoh ka spot. Te kumta mynta ruh kumjuh ine iwei i samla la shah khot hajir halor ka jingïashim bynta ka jong i ha ka jingleit khynra mynder katkum ka jingong ka police department. Hynrei katkum ka jingtip jong ngi ki nongïalam jong ka seng ba ine i samla i im shym la leit ban khynra kot khynra sla katei ka sngi. Te na ka liang ka seng kane ka jingkheiñ poh jong ka police department ïa ki dkhot jong ka seng ba lada khot ma ki ngi hap wan, lada kim khot ma ki ngi shong beit, ka dei ka jingpyntieng pynsmit ïa ki dkhot. Hynrei ka mynsiem ba shynrang jong ki dkhot jong ka KSU ka dang ïai rhem bad nangne shakhmat ngin dang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingkhynra mynder namar katne ki khot pyntieng pynsmit ïa ki dkhot na ka liang jong ka seng ngin ïai pynrhem ïa ka jingïeit ïa ka ri bad jaitbynriew lyngba ka jingshakri kham bha ïa ka imlang ka sahlang bad ïa ka thaiñ baroh kawei. Ri thai jaka. Na ka liang jong nga, ha kata ka por ngam tip, ngam don ha kata ka por kumba ki pulit ki la shu khot, ki la shu khot. La shu khot mut ban pharap ïa ki dkhot jong ka seng ba ki la leh ïa ka kam bym man.